RKLK Heaven kalayo ban play pajba ya lightlik unit kata ka homestay ka kantin bat kamadan futsal ha Jakrem Southwest Khasil District hakaba uba di Sengkon District Sports Officer ka Southwest Khasil District ulalongkum ukongsan laban kedau ba yakin di lightlik jingtai la pendot ha jingmang pisa ka ba nyau paulak ai hakaba kum kayeng kesem wat ha padang jing kibabun ban pentelun ya kikam Henry langba ke jingbu jungki ya ublai hakmat kila long shisha ke jingkerku ke bakrau namar habale ya ki aka baro rangkat ke jinget haublai shibun ke jingkerku ki wan ha ke jingem ki weidi ke baidon lang ha kini kesngi ki long uba renik dan lang dok tengkar Emily kamau kerwat obadeiru ha keju kapor ukni jong usamla Jasper lang dok tengkar uba e1 ba border area development officer karanikor block upasa e yau pniau uba pi walang menteri Senong Jakrem lambat kibahayang hasam jong usamla Jasper lengdo tongkar. Kemudian baya kamadan futsal pat laot ribon da uba di Sengkon District Sports Officer ke Southwest Khasil District belong kumukongsan ya ke kantin laot ribon da uba jong usamla Jasper lengdo tongkar baya ka homestay laot ribon da uba A1 ba Border Area Development Officer Karanikor Block. Ban kentiu ikna sini kam tamle haka kalian ke coaching te ngim dala ban ai ka coaching namar bangi duna plat ki coach dengan show talk to ip ha pok office ke jongi don tang iwe athletic coach but iwe football coach te athletic coach ngan tribe people like tip bro mantai di i ba bening ban ngai persang shibun bangin yo ban kentiu ye kini athletes nakani kalian te ya ke football pada ka sport ka baro ki it te mdadan kam than kita ki coach adu kata mal baro ki long lang ki coach ru te gini play gini ki madan gumni ru atharai ki brio baro ki wan banyele kai ki stuna mati it ya ka jini kai football te lada ka don ke infrastructure ka belong state of the art ka belong ki pareng mo ka ba biang dot ka ba biang ka lights ka ba biang ka turf ka ba biang ki toilets ki changing rooms mono bom kwa ban banyele kai te nga kermen na kalian ka jonga ban kami ban tip hero ba kani kan long way kana kita ki infrastructure ki ba kindaya ki brio ki sai tu kana kana kadon ka tu ka jakai ya kai fit sorang tu benda ka penyo ya kai ki don ki homestay la wan sa ki kes ki ban bar ganti pat kunta tester tena kalian ka junga nga sidon tang ka jingkit bok ki ruyang ya ka RKL Heaven ni ani kai unit ka jong pi ka pila play ni te ba nang ni syakmat ba kanyai bet kanyai ti ya baro kini ki plan ki jong pi kumlai tu i men jo pitrai i war yang ba ke ko kilamang mo ningkong kapoi hadu sausha sansha ni ki ngla tre pat ka kam re kita gidi ki mo pihaban ya nti ngai ha ma pe gi e so ni yo so ba thiang te tang gini ki na kalian junga sport na tang ki ke dok ke biang bang pi ba kam ni jong pi ki ya ki ya nti ko blesi ko kumjo ya ka sedang pi ban sedang ni ni kalong ke sha pilaya perkhat jangai marba pemle tanggawi tingat rai pilaya shnaru ya kani ka kantin ko homestay te kumba pi ong meneru kumbala pensyai ba penile ski car wash ru ngatrai gini ki ba ki breu long kinawan kinumwan tik tai ko we kin yo talang tu mom strat bele kai football ru de siula shongkai hapo kantin te kalong ru kalenti ka ba ngin room spo mau karwat mo yung te ki breu ru ada ki wan kin yo ki jaksa ni homestay te nakalian ka jonga so komen shibun banyadon ringkan lang bapi ti yedon ru hangi Emily iwan hangi bre kum kini rangba ti kajingwan kajong pi ong kum Emily kum kini rangba ti don ru I pernok junga I border area officer iba A1 ba kwan pini tu lang pi hangi bisi don jing pla pe ju pi barot nadu bang sedang aduk bagi dayo pan urlong kum ne yak jihad nanti jungi hakini ki kendiat teliki bana kendiat teliki snem barot nadu pi stang ngane kam te ai so komen bersyukur bang kwa ban ai khoblai kerpang nam tai pi jungi wata imdei bru ba dan ni ke jung pule ke kedan hak bede ke jung pule ke qualification ke jungi ndrei dan bedi idei bedi bru iba yo I jengai idei bru ba trestom ba da ke jung trestom jungi ba I mi jungi bam chumla blai li on khadi shala jong shala blai akba ke jintris tam jungki menswa ke ba agi por bla det leyo ban thit ke ne ke jaka bat habak leyo ban penyesam ime jungi leyo ya ke ne ka kendau hane kendan bat ni leyo ban hadin bang leyo ya ke ne ka kendau ngila perkhat kun ke ying kesem ke ka
ka benta ke ka kam ya ka bangin yo ban le bangi pen kam kan ka kendo ha kan ke jaka shibun ki plan ki bangi ngila perkhat la kalong ha ka kam hardware la kalong ha ka homestay la kalong ha ka restoran ndai ha bangi perkhat ikini ke barok ni sungo bangi sungo septieng ba yo bantang ban siu ka bible la kita kinong tre jingiru inomla bat ngidang yo iru ya ke jing ijen jara kini kisni bamenta habang ipet ya ki para ke jingi gidang bun gidang red kim tip ke kalawe ke jengki ke ka kam ka jam ke jengki baki lak ban besa ya ka yeng ka sam jengki ha kalawe ke jengki bat kelapan perkhat ingi la bun teli kisni bun teli ki met bun teli ki penai hadin bangi la perkhat ikini ke barok kadan kata ke jengmut perkhat hangi ba bangin yo ban bu daga ka futsal hadin kata ngi la duai hoblei la bun teli ki met bangi ju ya duai hoblei ban yo ban ai ke jing shai hangi bun ai ke jing start hangi bat kata ke jing sngo scam hangi kadan ban ke jing perkhat hangi bala dangi bu ikani ka futsal kamut adangi la bu sakini ki week bum ka homestay nang kum kene ka kantin la ka bangi le ikini ki lightly ane extra saki week dengi la ngidon ke jing kermen ka scam ya ka bangi la ban ai kam ya ki prasamla ya ki prasang prathawi kene kadong kathai ngi jungi berkumjulu ya hapo je kanlong ngajing kerku ke jing mentoy ya ki parajing hapo ke jing kasam jungi kum tangi la ship kata karai ila yo ban sedang ya kene ka kam bat hadin bangi la persang ban sedang kene ka kam ila yo ban tuat jingmut na i wei ni ki kini jungi i mamu ba kham tip hai bai de kene ka jing ti kini ki khandau ndang la tuat jingmut i ong batang khandiat tang hap ba hapo lailak le se kala dap yangi bangin yo ban ti kene khandau Andai abang ila persang bande kata kakam bandia ban awai kini ki JCB kini ki chain bandia banti kalau long gumbala sausha ya kata ke bama ila ajung mut te kala pan ban khia ingi hadu kata kala slam ingi hadu kata pan hadin bangila yo ban sedang kini kakam ru nomor bakajing bam biang jungi hak beli bakatingka ka bisa hapian ka kajing perkai jungi ka financial te kum habangila persang ban sim da karamru katar kompat bit perbiang ya ka bangin yo ban pendap kini kam kum tangila yo ban sange support te ngila don kajing du jang kermen re hadin katukan por ngila persang biang da kajing dua jungi hoblei berjing era ko jong blei hak pabun layu ban pli kilat ki babun kiliang bat hak ba kaduk layu ban peteng biang ka kam liyo ban pendap kum ni kum kalong menta te kum bangin sia thu api ba dap pura lap ni kran apeng ki homestay ni dan santli ki yeng ki bangi mut ban plan ban sna sekani kaliang kamon gijonga ter na du nang tei bala dap ban sna menta sedu sine ban dakut sine sekani jaka badan gani jaka ila kai te hapeng jong ki santli ki yeng homestay te kindon khandai teli ki kamera bat ya menta ngimpat lak ban bu ya ki babun tri homestay na tang art teli ki kamera kawai ka kamera kala long pura ya bala long 4% bala den kawai ka kamera pada kampat dalong pura la se kita yo ki banwan ni salak ban pendep tingi kermen bagi dalam pendep bah ndri ni kitbok keruyang ik bah kin la ban pendep bah ha gini kisngi kisnam ki banwan ngam not syu ban iben ya ki project ki baret nomor ya ka bangala mathi dala jong ha ka ba ha ka jing persang la se kendai ka futsal ka banangkong kana kadong kathan ha ka ba fut jonga kini ong papa ngin ya wansna futsal na mo karwat ngalar ki ong sis me ha snong mo karwat mano bono la kai futsal watang ki madan ba yo ru bon ba ki madan yo te mu barwani la kai te ndre hadin ba ula shna ka bat parlok kila yasna ban pendep ki badan bat kalong ka ba lengok bani i ba kak kramlat watang sisin ru na madan ha ka ba lentar ki la kai kidan bat la itu engar ba hapo ka laisnam lalak ban penmi ke jingnut barok jo kene badan te mar kata kene jing sedang jo kene unit hang nerno ai ke jing kermen mar ai ke jing kerbok ke jing keruyang kene ki persa ya ke bakali ban sedang kene unit kantam ga futsal ha ka ba kanlong ke jing ailat ai linti kene ki officer kene ki department ki ba hajan hang ni ha ka ba ken yok ban lek kai ha kene ke badan bat kum joro kene ga homestay bat kum jo kene ka kantin ikit bok keruyang makan yai baik ke te ngam kwa ban kren sibon ke kene kalong kacing ya ai mersimlang ya kene kadong kathan ngar sukuman bani i baki bahing ki bahasam ki ame kumne ban ya trei ban ya sim menta hawat ni nang edon mene ke meeting hang tai ha mokorwat ha ka bala organize na kaling udisi agar ki department of ha ka bangi kren barki entrepreneurs ya ka bangi la ya ai bon ki ai jing mut kumno ban long kita ki entrepreneurs ki ba job ban long successful ka ta ka jing sedang ka jing trei gimla ban super khat beji ka bahe ban le beji ka bahe andre ngi de bandon ke slur ka musim ban sedang ke barit badda kata ke sedang ya ka barit hi kadai tang kata ha ka ban la perku sya ka bahe
ka jingjau sidrop ka ka pendap ya ka duriau ba ka ba habang ipet de khmat kalong ka bom ila long te henry ka duriau ba ka dap da ka jingjau jong sidrop ka te angis kam ka long komta ya ka de jing sedang ka barit jong kini persa ka bariak ban sedang ya kini ke unit hang ni ngi khmil enti ba kan long ka ba ya bet ka ba ya tenti ha ka ba ka jing thmu ba ba ro kalong ban penyat ya kini ki unit hang ni bakin yo kakamai kaji kababir kubiang berkham tam eru ban yo takalat thungkam thungjam hakaba ondon katuk kini kibiru kiban yo ban yetre kini ki unit ikbil ti bakata hi kanong kajing plilat hakaban long kajing thaukam thaujam lem ya kini kadong kathan kiban sayo badon mata ban wani le kai hang ne lene ki badon kam ki gas bansa kini ki homestay bat kumjuru kini kantin kalong kaban kam badon kumne hasrok pa namar bangirai ikran menne ba kidon pon ba kijun kam jo kipai ba kibalik kibawan watang ka toilet hakaba kidon kam kibru kibala kamera ba kumangi kibala kam ya kibil ti bandon ki toilet kiba khamba wala dangi dei man seu pisah ka ba khamram kidon pon kibru kibayat kibayang ki officer kibru kibala kam yarang ba karta ki kwa ka toilet ka ba khamba ka ba kham khoi tingi kibil ti pada kajidon ki bakum kini ki facilities hakaba kin penbiang ke kan penbiang ke toilet wala dei ban sim pisah ki babon ki sko kemen ki breu ha ka bandon ne kum kita ki facilities ki jino kam nam ta ki pai ba ki ban kam ha ka le kawan te sai senpat ku bele shibun ku bele shango bato bele unda ku unda dalam rekat bar ka yim ngasai baro kuai bar kini ki baro shipara ya ka ba kinang la ya ka ban priya ji kini ki unit ya ka ba kin ya be ki jayung ti bar kan ki jing roy jong ka kam hara ka sni ku bele shibun ku bele shango